tryเป็นคลายไม่นักสติเป็นคลายยิ่งเป็นคลายไม่กันตรายมาลงบัดเดย์มาลงบัดเดย์กันตรายมาลงบัดเดย์มาลงบัดเดย์กันตรายอิสยาห์เรียวขดบันกององหากสเนมบาอุสเอมุสายายับngalayoi yu try udah syong halor ka khet hajrong bat ka bala pin kentiu bat ka jan kuk jong u ka pendap ya ka temple barok kawe saudong jong u ki serap ki yeng uwe naki udon hinriu tuli ki thap nyang uwe userap utap yala kadur khmat daki artli ki thamnyang bat yala kamet daki artli bat la pendon kam yaki artli ki wei pat ban her ki ya perta uwe yo uwe pat bakhoy long utrai badon bor baro ulong bakhoy kaburam jong u kapendap ya kaperthei hallelujah bakhut long utrai ki pat hallelujah tungila ban rai ki ti thabik ti jingin na kapor ban ai kaburam sutrai uplay bakhut ki kapalan ngin rai yan lai ban rai na kapor ban rai ka chingkhut ka jong u li pendan buram ya kateng jong u na kastap oh, shikiala bashan dalam bakhut kefran. And I saw the Lord seated on the throne, clothed in glory. Exalted high in the train of His robe, it filled the temple, and the angels circled around Him, and I saw the Lord. Seated on the throne, clothed in glory. You're exalted high, O Lord. Exalted high. And the train of His robe, it filled the temple.
Nong Yalam, rulers of this earth, they will all bow down before you, and Lord, and cry, holy, holy. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb on the throne. Compare ni DKHAR, Ndreta kasi barok tuligan pla, pasilkin dem beginong Jisu lo try. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, melong obade. Sing it, Lord, I saw the Lord. I saw the Lord. I saw the Lord. Tingnan lagi surging in this step. Thank you, surging right. Seated on the throne, clothed in glory, exalted high. Oh, and the train of His robe fill the temple, and the angels circle around, and they cry. When I saw the Lord, saw the Lord,
Laban Shiro ke saya ke Howell ke jauh ke Chruch. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mungkin rala ke surga ke sistem. Mungkin ke burung jusiem ke sistem try ke sistem. Oh melang baku. Ya roh try. Ya roh you try. Tuhan ka por ngin pertajam ya ka kerteng ka belong ka kerteng halor baro. Kerteng haka kerteng ka jong Jisu ki kho siu kin dem ki thliet kin phla ki jing pangru kin long ki bala khyak no ki cha te cha khum kin yo ka jing pelaj ngin perta lai sien ya ka kerteng ka jong Jisu ala pinget ban nga tong nye perta Jisu we are lai Jisu sai sien we are lai Jisu we are lai Jisu amen ai ka jitak ti ka ba jam so try Jisu amen ana ka sngi ka mentang ai ngo yu blei ba sai sien nga yo ik ne ka lat ban yeng ne nga jaka ban ya sam shi ka tien nga jong blei ai ngo yu blei ya ki nong yalam ki ai nga ka ne ka lat ban ya sam bat kum ju ru nga pryang so ba ikitu ki ba wan thmai ha ka ne ka sngi ka mentang wat ngolong nong wei ka ne ka jiaseng ka jong phi ka ne ka yeng ka jong blei nga nget camp nang ya nang yai wan amen ban yo mat ya ke jingkel khu ba kum ju ru ki don ki dur khmat le se bangam ju kham yu isu la aslam apriang so ba ya phi ba kum ju ki dur khmat ki ba thamai bam pat itu yanga ko ban pen itu ile de ru mon mar babun si ngam ju kham don ha Shillong di ngang ade i temen basan hoi ngam pat temen ti ai ngo yu blei pat mo ashakri yu blei ngai ye yu blei kerteng i Piniel Joel DKHAR DANN ngade i khon baning kong jong i apostle ai ngo yu blei ta ka jingjiet ka jong blei amen ti hakane ka sngi ka bawantang en leit no shaka ktien ka jong blei pan crunch phang kane ka topic kade ha ka kentien pareng kumjuru an sa batai pat ya ka jingmut jongka ha ka kentien khasi ka topic bangan kren ha kane ka sngi ka long called to be an influencer. Called to be an influencer. Kajingmut jong kane habang ipay kin paring kong a person or thing that can influence others. A person or thing that can influence others. Bila ka khasi namal bakam don ya kane ka kentien influence mo. Di namal ka kabuon ka jingmut ka kamjrong dengan batay ka khasi ru. Namal ba ngin pinon kami kan ka kentien influence ane influencer ane influential sibet kat ngadang kran ya ka kentien jong blei ha kentien khasi pila banong ki brio ki bala ban pen kala ya ka jingmut jupet khat jong ki wei ngo ki brio ki bala ban pen long ya ka jinglong kum ka jinglong jong ki ane ki brio ki bala ban pen le ya ki jingle kum ba ki le maki bat ki bala ban pen kala ki ba crowd kita ki influencer ki brio ka ban pen kala ka jung jipun khat ban pen long ni ka jinglong jong ki brio ban long maki ban pen le ka jingle kum ba le maki te kum ki brio teng ni jukran gum ni ju ong balai tu khana long gum tu mo balai ka te khana ka long gum tu ki mi ki pa kham tam ni balai long gum ni balai long gum tai ji skoi kan tien ong oh la sha influence mun la sha pen kala la sha pen mo pen kala ka jinglong nga jingmut chper khat jong ta khna ni ka khna influence but ya kani ka kentien la kham la jupnan kam bha kham tam kini ki gen z menta mo ki gen z ki gen alpha but ngakwa ban pen kan mau ngi hakane ka sngi ka ba mentaru kay ka banga syam menshwa ba dang late school mo ki nong hikai la ne ki bahing basam ki jukeli ka banga nang shong nang late school menshwa kong kwalong ayu nang tangang it's kam mangiru iwei ngi jusha keli da jukeli kwalong yu da la he buon ngi jukeli on public school ni kwalong doctor ni kwalong engineer ba kum ta teng ne ka jing kwa ka jongi ka jinglong ka jongi teng ka kala de sia ka bandai ka influence jongnu ni jongnu bahadian dalam kelif dalam college palong ayu oh palong footballer
oh ko along sipai ko along nivi kum ta ta kan adap ka college pat ko along ayu oh nga ko try kam sarkar ka change na ka way ka por but ni ji iru teng bun sin kadi kita ka influence jong no ba phenlong kum to kum ba philong ti ha ka ne ka sngi ba menta nginya pet bat nga phang ka ne ka topic call to be an influencer dan ni la khot ingi ban long kita ki briu ban pen kala ya ka jing long ban ya ka jing mut per khat jong ki weru ban pen kala tie kai ga ma kwa ban hang ne ka long ba menta akan ne ka siru ublei ukwa ban kren shangi iwei pi iwei ba ublei ukwa ban ries kata ka generation of influencers amen ublei ukwa ban ries kata ka generation ka pateng ben riu bangila ban pen kala khongpong ya ka perthai bangila ban impact ani ban kata no ya nori no ha kane ka perthai pa bangi page phang kini ki kentien bangi ong influencers ki khna ki badang rit menta nginyo so bai kani ka kentien dangi kali pi kwa long ayu la shai bun naki ki la ban ong nga kwa long youtuber nga kwa long influencer but on a serious note hawat kala banong gumtar nomar bakine ki influencer ki youtuber ki kham kamai khambun maki bani ki doctor ki engineer ki nong trai government kumta ter ban chu ai i jing tip khandiat udan une u khna u bakteng u ryan kaji une u khna mo ba dang khat south nem nomar bude youtuber influencer ha usnem ar hajar ar pho tang hau ne usnem ar hajar ar pho ka jing kamai ga jong u kamai kumba ar spa crore mar u khna ba khat sa usnem u kamai ar spa crore tingila ban kren bun chphang kita ki influencer han ka thai bun na preng jing ngi ju mong ngi ju pet ki youtube ngi tip kita ki influencer ki ba pher ani nga kwa ban ong ko bong mene u blei ula jet ngi ru ban long ki influencer ban long kita ki nong ket ktien ki jong blei bengila ban pen kala khongpong ngila ban impact ka jik im jong no kat bingi dang im ha ka perthai ong ban nga amen abangi pet ka perthai ka menta da shisha ngi im ha ka juk ka bong ka juk technology ba buon kila kalalut kita ki culture ki custom ki tradition jongi kila buon kila kalalut but abang kren chang ki influencer nga kren chang ki khun ki jong blei nga kren yang nga ba ya phi ngamut ban ong batong nya le youtube no nya em tu ki don na ka jong ka jing khot le se mom na pleng jong ir bi kwa ban share ka tien jong blei na lingba ka social media ngila ban le kata re ha ka ni ka ski akwa ba ngin sngau thu ba ha ba nga ong influencer ka mut bangin kata ka jing im nga jongi kanong ka jing im ka ba kata lo pat ya no ka jing im ka ban pen kala ya no ong ban nga hallelujah bangin im ka jing im ba habaki wei ki pet yangi ken ong ba ngakwa ban long kum itu ngakwa ban long kum ka tu ngakwa ban long kum utu kata ri ka jing im ka bo blei khot yangi wei pi wei bangin long kita ki influencers ki ban pen kala khongpong yang ka pathai ko ki hemmen ki para ka dayngi banlong kita ki influencers haka yeng ka sem ka jongi haka shnong ka thau ka jongi bat haka ri ka jongi ru bengin long kita ba pen kala no khongpong ya ka ne ka perthai nya phai ba nga Matthias ka le nong ba san an ka por nya lej ban ya priet lang ki bible ki jongi nya puli lang Matthias ka le nong ba san ka de khot ka ba khat sao hadu khat riu Matthias san khat san bat khat rio nganyo o khat sao sorry Matthias san khat sao du khat rio ngan puli ngan ong nganang ni nganyo wei arlai ngin nya puli lang ya kane ka ktien ka jong blei Matthias san khat sao adu khat rio wei arlai pi long ka jing shai ka perthai amla ban buri ya ka shnong ya kabala bu halor ulum limni kim ju thang ya ka sharak bat bu ya ka hapo ka shang henrai ha ka ding pinyang sharak ti
ka pensyai ya ka baro ki bahayeng to pensyai kum ta ya ka jing syai jong pi ya khmat ki brio da kinyo i ya ka jing le ba pha jong pi bat yaro ban yo yaro ru ya ku pa jong pi ubah baneng amen tung ile pendam ka jing dwai ka por try jisu i wan ka mat jong me kan try able ngadwai kan try able kan ni ka por kan try ka ba try bring inang pek inang puson ni try inang sengap kan try ka ktien ka jong me a try man kta ingi way pa way kan try able adwai kan try able men sim bu khot jong me kan try un hikai ingi kan try men sim bu khot jong me pen kala men sim bu khot jong me karan ba try able bangi mi ne ka jaka kan try nginom long shu ki ju ki brio kan try ringen long ni ki brio ba try bla pen kala no da ka ktien ka jong me yarap yang akom ju kan try long shme ka bor ka buram ka jing ro amen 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 ta bangi pet ni apuli ne ka ktien ka jong blame ta ka ktien ka jong blame ka ong pi long ka jing shai ngi long ka da ka jing shai jong ka perthai bal habang a perkhat chapang ka ta ka jing shai na pet ya ka mobile menta da ka mobile ya ka screen kam turn on da kam don ka light wat ngim la ban le ai ka tv ru ka don kam ya ka light di tablet bingi don kam ya ka light nang tai ki laptop pat kum ta ki electronics ki don kam ki light ka jing thaba ban thaba khang bangi la ban pen don kam me ki ba bangi wat banya ba kum no la pen thaba ka screen itu ki basna ki ong ba ki deling ba ki LED nang ta ki screen men ta ki don ki OLED ki QLED pat kum ta ter tinga kwa ban ong ba ai yang iru bayangi an penthaba let us be LED led by the Holy Spirit of God amen bayangi ru anyalam la de yang iru kata ka jingshai ban mi nangi kan dai lingba umen simba kho jong ublai ong ban nga hallelujah ai ka ba kata ka jingshai ka jong Jesus Christ kan ten shan no na ka jing em ka jong i tingnya pet ka tu ka ni teli kita ki nuksa la ne ki jing hikai jong ki brio ki bala si shaban long kita ki influencer ki bala ban pin kala khong pong ya kari ki bala ban pin kala khong pong ya ka jing mut perkhat ya ka perkhat perdan jong ki brio ki balong si sha kita ki influencers ha ka por ka jong ki nginya pet ning kong ya ka jing ya tu khana jong Daniel buan apdeng jong i angit kem ngila tip chapang ka jing tu khana ka jong Daniel kumno ba Daniel ubadai way na ki samla nari Israel kumno la sha ring marao no yu chapo ri Babylon bat kumta haba la sha ring marao yu ulong pat uta unuksa ubabhak wat la daru dan kata kari nong way but shim la sha influence yu kata kari Babylon kam shim la kring no e ka jing mut jing perkhat jong kata kari Babylon kam shim la pen kala no e ka jing long jong rei mau pat ka jing em jong pat ka pen kala no e ka jing em ki way amen u Daniel ulong uta ubrio uba la ban influence ya ka jing em ki way ngin se pet kum no bu influence abang ya ngin se puli shibet ngin ya pet ban ngana ning kong Daniel ning kong pra ila ban puli hang tu ya katu ka kentien ka bau Daniel uang Daniel ningkong pra ogum ni Henry Daniel ulat mu wala ka donun ba on pentingit yala de da ka jingbam siem limni da ka wan budi namal kata ula kerpa yu rangba ki yunok ba on day ban pin bit tingit yala de about Daniel la sharing marano hari Babylon kari Babylon hantu ka por kalong kari ka way na kata ki shikong ki exemplary city la ki briu ki laban pech tu kari mo maka ri Babylon kalong ko ba he baru kata ki structure ki jong ka ki jing thau jong ka hanu menta ki long ba pauna te perkhat u Daniel upai hakum kata kari but
ngiju I kham tam ta ki brio ki ba lekai ki wei pat kiri ki ju so tanat ban shandur mo ku manga kham tam asnat ban shandur ya ka bang ka ne ka tai en rei u Daniel ha bangi pet am ki don ki ki ba usong thu ba ka ne da nga bam ka pen bitkit yang a ada nga le ya ka ne apen song si you blay ngam long ban riam kum kini ki brio ngam long ban keren ga thliet kum ba keren kum kini ki brio ngam long ban mani kini ki blay ba kini ki brio ki mani ban ri Babylon kam sim la ban influence you Daniel amen akram la dalilai ban influence you Daniel da shisha da kata jingkot jingmut u yeng ken na kata daw aku ban ai men siam yengi wei pi wei di kena samla ki rang ba wat ai baka jakat trai ka jong pi kan pelkela ya ka jinglong ka jong pi wat ai baka school ka jong pi kan pelkela no kan pen betingit no ya ka jinglong ka jong pi wat ai baka yeng ka sem ka ba pidon ne si ki mi ki pa ki patip you try Jesus wat ai ba kata ka family background kan pen betingit ya pi rekut jingmut ba try namar banga tip yami namar banga me ong yang abang long ga jing shai atrai ai ba ngan long ga ta influence ka lai ki we da ki brio ho jing trai jonga ki em gum ka ta jing em namar banga nga don hang ni ai ba menta ka ki brio kan snau thu ba ki dei ban em ka jing em ga ba khoi ong bat nga hallelujah lada hapo school hapo college ki khana ki em yang ta jing em ki bam itu ka jing bam ki di ya ta jing di kerana marba pipi dan hang tu, marba pipi puli hang tu, pidan mek tu kipalok, nadum tak kasih kitu kipalok, kendai ban em kum ka jing em ka jong pi, ka jing em ka basap tiang you blay, ka jing em ka ba isi na kapop, ka jing em ka bakut, marbalay, u blay u khot, ya nga ba ya pi, ban long ki influencer, ban long kita kibri ba pen kalak Hong Kong no ken ka jing mo jik perkhat. Balong kita kibri ban pikir Hong Kong no ika jinglong ka bas niu cha ka jinglong ka babha amen kumta ulong u Daniel pat ngi pet isu hang tu ya kata ka jing im ngojong Daniel usiem u kwa ban pen kalang governor yu henrei kitu ki menteri lane ki ministers ki administrators hang tu ki bishni yu Daniel ki sedang wat dau ba kumno ne ubrio uba dei ne ri nong wei kumno manta usiem unjit yu ban long unong sinsha kim kwa kisdang ban wat ya kada pat nginya pet Daniel lenong ka ba henrio ka de khot ka ba sao ko ong Daniel ka lenong ba henrio pila ban puli Bible ki jong pi Daniel ka lenong ba henrio ka de khot ka ba sao ko ong anda kumta kita ki rangba bat ki leng shore kilaya persang banwat daw yu Daniel sapang kakam hima henrei kim sim la shem daw limne jingduna amen kim sim la shem gano daw limne ka jingduna namar ba ulong ubanget sim la shem ya ka jing bakla lane ka jingduna au hi ktin pareng kong he was trustworthy kanu kakam ba la ai hu Daniel utrai dak takam mensiem kababet nang tak katin pareng kong there was no corruption umdei ubrio mo uba de singim tip atu ko kalyang pisating karu ubet ubiang amen kabet kabiang ka kambu trai kabet kabiang ka jinglong kabet kabiang tenak ka daw u Daniel ula ban influence kiwe apa ki brio ki sedang ban wat daw ukim lap ka daw ayu bagin wat yaw ne ubrio kay ka daw ngi ban ay usiem banung pelong i unong sensar kim lap mar ulong ubrio babet ka jing im ubrio ba syap tiang yu blay ubrio ba pulut por ka jing duai tingin nya pet hang ne ka way ka daw ki yo u Daniel de influencer ba ka way ka daw ba kini ki brio ki yo kalong ba ki ong ba u Daniel u ju duai shong taw blay ba im u Daniel u duai shu blay ba im kata di ka daw ba ki yo na kata ka daw le si ki don ki brio ki bakran ben nya ka jinget ka jong pi ki bakran ben nya kata ka jinglong ka jong pi kumno kata ka jinglong shida ka jong pi ka jing trang ka jong pi tra jisu ai lat ba kin kran kam le u blay u nya rap ya pi u blay u nya rap ya pi kumba u blay u ya rap u Daniel
u Daniel u duai lai sian si sngi duai how to blay u ba im tre ban duai ikiwei pat ki blay ki bayap u duai ho blay ba im but dei na takadaw ba yo Daniel la berat no hakram kising la berat no hakram kising adon kawai ka message ka bang akran si sian ngasko ba haba u Daniel u dan hakram kising na marba u dei tau influencer u dei mo u brio ba pulut por ka jing duai kam dei shu ba u Daniel u dan hakram kising ngasko ban ong ba kising ki don no hakram jong Daniel katu ka jakaru klak kelalong jong Daniel aman nga haleluya na marbu Daniel u don hang tu hakram ki sing ki haban ko ngo yo amen na marba pi don nak tu jaka ai ba ki briu ki nyu i ka jing shan ka jong men sima khoi ha ka jing im ka jong pi what ai ba ka perthai kan hikai pi ai ba ma pi pen hikai ka perthai ong bat nga haleluya ban aperkat ada u Daniel udang song slam hang tu hakram atrai ki sing kala vegetarian kenyo bam nak ada u Daniel udang song slam hang tu hakram ki sing ban bam Daniel abam jur na mar bo long influencer amen yang ya piru la khot yangi ban long kita ki influencer ban long kita ki bru ban pen kalano ya ka jinglong jong ki wei desi kadika jinglong ga basniu baki kendo yangi ken kwa ban imba desi ki brio ki bam don jingkermen habaki kendo yangi ken sngo thu ba ma kwa ban long kuma pi ma kwa ban don yu tau jisu ba ai jingkermen ya pi war balai ngilong kita ki brio ba influence ki wei ndai baki wei ken influence yangi dang menen ya isong la wai ka meeting nang idon ka leaders meeting menen nang ni hapo kaling ya thuk khana ba ikong fil yong badan tai wei brio ba yelek slok ba hadian kata isngau thu ba mo u doktor ajing kerman chui ong mapite stang hapo sisnem ni pen im ti ta ibrio yong kam lei sisnem kala biang ba ban pen create ele dia banyi kendu yu jisu mar bila pedang yu try jisu im tieng shu ka jing yap kum tai ong i kong fil ong ba abang akran bat ita ibrio manga ngayo lang kata ka ka jing ngai ngadang snow klan jisu ta men sim ho try jisu i bingin long kita ki brio ki balaban influence na ka ba ya ki wei ki jing im jong ki wei pat ki brio amen dei ba ha ba kendu bat ngi kin sudap da jing sosi haba kin du bat ngi kin sngau diau haba kin du ngi kin dap da kata ka daut sudah haba ki kin du bat ngi ai ba ka jing lai luit ki jong kres kan don ha ka jing im jong ki amen ai ba kata ka joy ka jingmen haba ki kin du bat ngi kan don ka jing pelat haba ki kin du bat ngi mar ngi dai ka jing sha jong ka perthai nangi kan mi kata ka light wan peni ki kumno ban le u Daniel habing ipet ne ka ktien ga jong blai hadien ba la sei no yu na krem ki sing u klem sha klong u klem sha dai rei u mi ta u brio u ba hadien kata us iem yu kata ka ebo blai u la le us iem u pen mi ya ka hukum nginya puli wat nga Daniel henrio arpun rio hadu arpu pra Daniel henrio arpun rio hadu arpu pra hang ni ketien ke jung blai kong ni hang ni us iem ong ni ngabu ya ko hukum baha ka jing sin shar ka hima jonga baro ki brio kin kenyo bat kin shep ting hakmat u blai jong u Daniel amen ningkong kari Babylon kalau ngabam tip yu tau blai jong Daniel kim tip yu Jehovah kim tip yu Yahweh kim tip kerana malbu Daniel udon hari Babylon kari Babylon ka kelalut barkhot ka kelak hong pong lut men sya kim siap ting yu tau blai ba em kim siap ting yu blai jong Daniel kerana malbu Daniel udon usiem hak
ban nang ban siap tieng ka jing mut jing perkhat jeng ki brio hapo ri Babylon ka kelak Hong Kong. Amen. Na marbau ki sha influence how Daniel kumbang meneka ri Babylon hat kopor haka 6th century AD BC. Kalong gari ka ba pau nam ha. Kito ki brio ki ba ju study mo be study ya ka history ki ju ong baka ka Babylon kalong kata ka 7 wonders of the ancient world. Marka don haka ka tuka hanging garden of Babylon, hanging garden. Kalong itanat ba? Perkat u Daniel udan hakum kita kipor. But lingba ka jingim ka jong u. Day baka Babylon ka influence you Daniel. Henry de Daniel ba influence ka ri Babylon. U yang marway ban tension ya kata ka light, ya kata ka jing shai. Na marbu blay mensim bakut don ringkat ba u Daniel. Mengiru akan ka por ka penkan mau yang i baro. Ba wat syap tieng hangno ba pidan de se pilong marway. Hayeng hasem di tang mapi ba wan jeseng hayeng hasem tang mapi ba tip yu tra Jisu yang scam. Let's see hajing tray di tang mapi ba ju pulia Bible. Puli nang yai duai. Pen se I kan don ga jingkala. Kan don ga jingkala. Hajing tray let's see pi let sharum shareng man ga po ba ki palok di bam tip yu tra Jisu. Wat le ran ban duai. Wat le ran ban tem Eki jing ruai ban yaro utrai. Wat le ran ban crunch pang Jisu malakot yang ngi ban long ki influence. Day ba ngi ngen sha influence. Kum ki brio teng kum kena samla hoi. Don ki po teng ngi sha influence kala. Apo ba jing ya ngau tenat parlok ni don ki parlok ki ba ya di ya bam teng takum ngop no. Rei menta Shim yang ka kubor ba di mga ban penkalaya ki maki bakin penkalaya nga. Amen. Nang tangi niya pulisyo kanega ega ba aktian nga jong blay ka ong news im ong ni namal mau ulong ublay ubaim bat ubane junom bat ya hima jong u an penjot no bat ka jingsan shar jong u kan ne hadu ka bakut hi kata di boong usim Darius ningkong umpat tip yu tau blay jung Daniel. Ray namar ba la sha influence. Kelalut lebak ka jing im jung u, ka jing mat jing perkat jung u, kala. Nang ta ka ba ar kunyo ong ula pelat bat upen im, bat upen long ya ki dak kala, bat ya ki jing pela ha ka beneng, bat ha ka kendo, ula pen im yu Daniel na ka bor ki sing. Kum tau u Daniel ula man ba ha ka jingsen shar u Darius bat ha ka jingsen shar u Cyrus unong Persia na marba u Daniel ulong tau influencer ula long tau brio baman baharu tungin ya long kita ki brio ki ba influence ki we pat pangile kumta da shisha ngenyo ya ka jingker khun u blay ngenyo ban im ga jing im ka baroy ka papar ha bangi long kita ki good influencer kat kum ka ketien ka jong blay u Daniel u influence kata ri Babylon hi parok kawai. Namar ba u Daniel ulong u brio baduai. U influence ru banduai saya kiweru. Amen. I kata ri kawai ka point ma ka crunching. Ningkong ki brio kempat tips pang ne u blay u basisha. Kempat tips nang ne u blay yawe. Kempat tips shano bal kumno banduai. Henry na marbo Daniel ulong u brio baduai how ne u blay basisha. Usiem uhap ban syak tieng yu ublay jung Daniel. Ula influence ki brio pat ban duai hau ne ublay ubaim ublay jung Daniel. Lamar bu Daniel udon nya kata ka mensim ban duai u influence ki way pat ki brio ban duai kumju ban duai mo u. Amen. Ka jingkali ka lang ka ay ka bang influence ki way. What are we influencing others? What influence do we carry? U Daniel ulong baduai, u Daniel ulong ba syap tieng yu blay, u Daniel ulong ba kenyu haka presence kejung blay. Kum taru kini ki brio ki sya influence how Daniel ba kiru kini ban syap tieng ya unu blay. Amen. Dadangi carry ya kata ka influence of prayer. Ki brio ki ba syong ki ba yak tu khalawan ngi makiru kinyo mat lang. Ya kata ka ding jong ka jing duai ong ban nga hallelujah. Dadaki brio Dada mangi carry
ya kata ka influence of reading the word of God ban puli kin jong blai ki brir ha ba ki kendo yangi kin nang ban puli kin trang ban kin sliang ban kin snau tenat ban puli ka kin ga jong blai ka ka bang influence ki brir ka ka sngi mam ta jongi. What kind of influence are we influencing the people? Ka kata di ka jingkali ka ma ko ban kali yangi we pe we ngai scam bon na preng jongi nilai kendu bon ki bri ki balong influential balik si menshwa film jasok tenat ban ile kai football rai masin kendu itu ibriu la poi sayo la le thiet but mar balai sha influence ya si dan ki briu ya si film jasok tenat banya jingi rai masin kendu ba i Joel lang kai tenat haban jingi la kwa ban thiet swimming suit balai jingi ka chulang kumtan mar balai dan ki jong ki influence. Si menshwa phim da sotenat bahaban khwai henry pi kendu bat kibriu ki ba khwai adi tang sipang la ila hang tai hapo didi lalu stur ali thet khwai balai ba syah influence kadon ki influence bangi influence teng ngitip ngimtip tamba ila ban influence kat no tam dang ngila ban influence ki ki jong blai ong ban nga hallelujah ngi influence ki ban duai ni influence ki ban puli ga ktien ga jong blai ni influence ki ban im ga jing ba khot ni influence ki ban iet ka kam ga jong blai mar don ki brio ki ba iet ka kam ga jong blai don ki brio ki ba sautanat ban syakri yu blai ngaji kendu kita ki ba daya kendu matagal ni ba menen kum ne kum tai ni nga one civil hospital ni ngali kendu ki brio ni habang duai ki brio ki ya ni nga don kum ngale mentang ngali syati syakawi ga jaka ngai kendu ki khana ki body drugs nga selok ki pedang utrai ting ting kwa ban lia lang blai ba sha influence tong yin long kita ki good influence ya ki wei pat kat kum ka ktien ka jong blai amen yin long a good influence kat kum ka ktien ka jong blai kumbong mene what are we influencing atung ni long ni em kita ki good influence ba ki wei ki bri ba ki pet yangi kin kwa ban trang ban kela ka bambut ki kin trang ban im yang kata ka jing im ka bakhoi ni nya pet saka wei ka jing tu khana na ka ktien ka jong blai jing tu khana chang Paul ba Silas ni nya pet ki kam ki apostol dan nong ga bakhan rio kam ki apostol khan rio adu lai pusang ang puli khandiat ni di kam ki apostol ka lenong ga bakhan rio ka dekhot ka bakhan rio ter rang ko ong kala jaru habangi dang yalet sya ka jaka duai bakawai ka syakri ka basyang suit bat kran blai kala ya kendu ban ngi kabaju pinyo sibun ka jimentoy ya kikenrat jong kada ka ba kran bertong mut kay thu lupa kani abaka buat janyu upol ba yangi kala perta ka doong kini ki brieu ki long ki syakri jong ublai ubah kri tam ki kamut ba kini ki mensim boman kitip ublai ayu ba ngi syakri amen ublai ayu ba upol ba usilas ki syakri mar kani kadi ka brieu ba kran bertong ba syakri mensim boman nang ta kong ni kini ki briu ki long syakri jong blai bakri tam ki ba pen bana happy ya ka lenti ka jing pen im ya kani ti kala le bun sngi henry Paul habaula sngo satya sngo satya ula phaidien ban ula ong hau tok suit nga hukum ya me ha ka keteng u Jesus Christ ban mi no naka bat ha ka ta ka ju ka por ula mi no henry habakila ki kenrat jong ka kilai i baka jingkerman jong kata jong kanong jong ki kala du no kila kem yu Paul ba Silas bat kila ya ring no ya ki shaka jaka yo hakmat ki nong sinshar ikai ga bajah ne hadim kila sha ring ha jaka yo hakmat ki nong sinshar kila bishar yu Paul ba Silas bat hadian kata kai ga bajah la set kut no ki hapo bendi la set kut no yu Paul ba Silas hapo bendi Henry na malba Paul ba Silas ru kilong kita ki people of influence mar ki donye ka jing shai ki donye men smakut compare la da pidon hapo jail
compare pidan po yo ngenyi i ke e ke bi bakile bat ke e ke baja abang ipuli na ka katian ka jong blay aka de khot ka babot ka de khot ka ba phun riu to ngi puli yang to ko ngum ne te shi sandon kala ja ka jing khnyu shwa kata ke ka koi ka mang kwa ba ba ham tu shwa ba kan ja kata ka jing khnyu upol ba usilas kila ya rai ki jing rai kila rai ka praise and worship mo perkhat hap pedeng kata ka bendi hap pedeng ka jinglong jingman jong kata ka jaka ka bikidan kim salya kumbanga ong mene apo English service Paul and Silas they were not changed by the situation, they are the situation changer. But compare hakanu kanu ka jaka bikidan kamla ban pen kelaya ki henrai maki ki la ban pen kelaya ka jaka kadang akwa ingi we pi ingin yo kata ka jing song thu ba compare haknu nu pidan akanu kanu ka jaka trai ba pidan akanu ka jaka puli pidan hang hana yem pidan chadu shno ki ka ri ba pilai compare si sien ba pilai yo kejat ka tu ka di ka jong pi mar u blay u don ringkat bat pi amen pi la ban pen kelaya ka tu ka jaka pi la ban pen kelaya tu ka jaka di hadian kata upol ba usilas asdang mani ban yaro ban rai ki jing rai show blay ba hata ka lenong ba riu ni sorry ka de khot ka ba riu ong te season dan la ja ka ji khnyu jumai ka ba khrau kat ban pen khnyu no ya ki nong rim jong kata ka yeng bendi te kum ne ru la pri wang ye ka jing khang baro bat ya ki kenjri jong ki baro la lot no ru ki kenjri ki batte kita ge nong sa bendi hang tu ki nong sa bendi ki la bendi ki nong penyap beriu ki nong sa bendi ki la bendi ki nong tu ki bun jat ki beri ki la bandan ha bendi hak ta ka por baki yaro ban mani yu try wan ujumai ka pli kata ka jingkhang jong kata ka jil baki ai ka baja hang tu ngin se ka balong mo ba pen ka ba hikai yang ka bangalang puli hang tu kalong ka hot ka ba alpu pra ngenya pet alpu pra ong henry pola pertano daga ketiun doong wat pen mensau kani ka ja hadian ba une unong up bendi hang tu hadian bala pli wang kata ka jingkhang la like kita ki kenjri utau nong up bendi ula syap tieng balik si ngangan sadu ka kam ka jam lesi kini sawan ban penyap yang malang tu ki buon ki nong penyap beriu asa sajie lang ta buon ki beriu balik kam sni ku dan tu mangi iru ki jingja hapo Sri Lanka ngi hapo Bangladesh ngi ba hadin ka government kala kelon ki beriu ki basa hajiel ki lemno ki yo kata ka jing lai lut buon ki le chajiel ki pen prai ki jing khang buon ki tu ki nang penyap beriu ki terrorist ki pet na tu ka jaka ki pet na ka jiel bat kari ka dan na ka jing ma nang tangi pe hapo Nepal ru atu ka jingja buon ki taki basa bendi yang tu ki koi di yang tu ki lai pet na ka jiel marba la pen prai ka tu ka jingkhang yang tu ka jiel re hang ni ke ai ka baja Henry Paul la pertano da kantin bajam dong wat pen men saw ya di kamu utau ugat na bangi dan hang ne baro you eat the power of influence ka jong upol ba silas ngi dan hang ne baro laban mundur kita ki nong ki koidi ki prisoners hadian bala ki tau jumai la lat ki kenjri ken shong khop tu ka jaka atu pila ban mundur ngangit kem ka day the power of influence of Paul and Silas amen ta ka bor ban pen kala no ka jingmut ka jing perkhat joki ba ngi dei ban kala ka bamut ngim dei shu ban im ngatu ka jing im ka bangi im man shwa tong nya but no yu Paul and Silas namar ka jing hikai ka jongki namar ka jing ruai ka jongki tong nya im no ka jing im ka bakhun bat kumta kita ki nong cha set bandi ki koi di yang to ki kram pet shino ru jadi balong aku ki Paul meminta buon ki la pet ndrai na mar ba Paul ba Silas ki dan tu ka jing im jong ki ru ka per ka kala lebak bat ka ba batam ka ba bestam nga ban puli hang tu ka dei ka de khot ka ba lai pho ko ong une udei tau ba abgat tu bat ulai alam no ya ki shabar bu ong akan rat ayu ka dei yang ban le ban pen im yang ale kumno kan rat ban yo ka jing pen im kumba pi yo ya ka jing pen im kumba ppm ya ka jing im ka ba khut ppm ya ka jing im ka ba
mau bela maaf le ka pop la sanya ka pop kumno ngan yo lang yang kani ka jing penem balai kami kani ka jing kali namar ba une ugat la sha influence how Paul bat silas amen nak kadao ko ki himmen ki para ki kmi ki pai be don kani ka jaka compare la da pi ong ba o ka ta jonga ka lang no ngam don shu ban influence ye no em ka bakala kata kat ba pidang la ban ring men siem pidon ya ka bor ban influence ya no haka no ka no ka bor amen pidon ya ka bor kala ban dai ki khun ki jong pi haka balyang ban duai ban syakri utrai kala ban dai ki khun ksiu ki jong pi la ban influence la ai ngo yu blai nam tai apostol jong ni kani ka jaka hakini ki tayo gila adam ampa ya thui i kani ka testimony ring ang it's kam kan long ka testimony ka banya rap ngi we kham tam ikitu gila don khun don kiti don ka family pa pen long ka influence ka babha iki khun ki kiti jong piru hatu ka diga sngi sa tadi dum bakra di pra tarik ok nakat pra tarik ok to bam ta ka don ka ta meeting jong babon gitu ki ba ya tray ka ministry hakaba way parlok jong a pastor mishak one po Bangalore ban pen ish hang ka ki audio bible kumno bu sam a mo kadan ka organization ko faith comes by hearing ta ka organization jong ka sam a ki audio bible se ki kumba shispa hanyo photam different languages hapo India ora da sam 170 languages but haka shisnam kumba sau po hajar tali ki audio bible ju sam dang hamen kini ki tayo buwan chini ong inadap translate haka ketien penaru ada translate ka Bible but ki brio ki bio puli dan bio sngap sorry ba sngap ka audio Bible haka ketien penar ki jauh man markim pa dio sngo ka Bible haka ketien penar ya haka ta meeting ki dan bon ki organization hang tu tingai kendu hadin balaya di sha kendu iwe brio tai brio anum batai nak balang yu dan ti kali fidei mano fi sa sei fi jeseng ai ong ali apo GCC yang ka balang jong pastor pendam ang hawat mo ngade ikon jong pastor pendam yang ani tu brio tu bahok sisha yang ani itadi evangelist ani tu brio tu bahok sisha dasi anga burom bahai tu pastor pendam yang kamta yang pastor pendam nama itip itu mai kidina ki lanjuai setai ki penar setai yang ba kan mau musyahana pastor pendam ilong kum ujisu ya ki jiu kum ta ilong mairu ya ket ko balang ga barim kum ta amen haleluya emburi ya kanu kajing sisha yang badan armut ki pastor mga burom ha yang ita ilit pastor skina but ipa jong pi pastor pendam tidak sisha pa you are my hero you have created such a great influence on my life amen na kadaw iway ong hang ni tongin long ki influence ki kimi ki pa ki khon ya ki kimi ki pa we will be a great influence let us be a great influence pilang marba ke ka legacy bakine ki kimi ki pa ki i hangi ngila ken banya hoy mentangam long perfect henry na duai u try jisu ma duai mun sem khoi punya rap kadaw kum bak mani wat ong bang ala temen wat ong bang amla em pila mun sem khoi not by might not by power but the spirit says the Lord amen ngin long kita ki brio a people of influence hato ngilong kita ki brio ban pelong ki brio ban one show jisu hato ngilong em te ki brio ban pelong ki brio ban im ga ka babaha lani ngin long te ki brio ki ba pen question no ya kata ka salvation ru ya ban keli la di hato ngi im ka jing im kat kum ga ktien jung blai ba ki we kan yu i bi kwa ban long kum mangi ngakan mau dan kau ikut sengi ngatrai ngalaya tu ini kerja tu kana kalau bang orang siam kat teens class ngakeli gitu kena ang tu balai why are you a Christian balai pidai Kristen bon ki jing tho ang tu ang kiring ngadai Kristen nomor bai mai pai lapan pedang yu Jisu ngadai Kristen nomor Jisu lapan khia yang ngadai Kristen nomor bala khai nga kalong yang long sam Kristen pat kum tat ki jubab ki wan rei ko wei ko jubab ko bakta bai nga ka ong kum ni ngadai Kristen nomor ba parlok jonga bekerteng Victor uim ya kajing im ka bangaru ngaku aban im kum mau ngadai Kristen nomor mu hikai ngaku no bat im amen kata ka
power of influence ngiruk ni don ai biki we biki pet shingi kinong ngar ko ban em kum ka ko jing ai biki we biki pet shingi kin lam long ni ngar ko ban duai kum ba duai mai ai biki we kin pet shingi ni ngar ban ko ban long kum ba long maki ban mati nganya ro try kum maki ai biki we pet shingi long ngar ko ban don ka jing kimen kum ba dan maki amen ai bingin long kita ki influencer ki ban pen kala khong pong no ya kan ka perthai da ka board man sim bu khoi akan mau you way brio jong bleiru pastor Shrini Laban kan ka jaka akan mau koi ka sien ong ayanga kita ki brio ki kristang ki ba don ni ka spa ka pho ai bangan shong bat ki tang ka tu ka ne por kan kran chaki ai bangan shong bat ki hakawi ka kamera kita ki brio ki badan ka spa ka pho ki bari ki kristan habang ami nang tu jaka pinyi bakin ai ka spa ka pho jong ki shok try kata le jing kran jong pastor Shrini ban i ka ministry jong u ka long kumno ba ba wan chne ru na do ka travel ru kham sim sting kampan na do ki VCDs bu ai ki notebook ka bam ru free lut mar bu yo ban kran ni ki brio ula ban influence ki brio kumno ban ai ka kam nga jong try amen power of influence. Saya sian dengan kelibiang. What are we influencing? Kaya ka bang ilakin, ban lepat. Ya ki wei ki brio ban pen kala ka jingmut super khat chungki, ban pen kala ka jinglong ka jingle. Akan ka perthai bon kita ki fake influencers, ki YouTube, ki Instagram, ki penlong ki khon ki jong ki mo ki kelong ret ban le kaya ka ba pimla ban model kin le ki influence ki. Kat no tam mengingi Laban influence ru ya ke pertai kebakhat do the greatest influencer of all time bau tau de Jesus Christ amen o Jesus Christ bahau de influencer to nginum shu subscribe to nginum shu follow ten rai ru ban obey ban kongo ban em kumbau Jesus Christ o hikai o Jesus Christ ula influence yang ka perthai lingba ka jing em ka jong u ula influence yang ka perthai lingba ka jing yap ka jong u ula influence yang ka perthai lingba ka jing mi pat ka jong u lingba ki jing hikai jong u shapang ka jing e ula influence yang ka perthai lingba ka jing hikai jong u shapang ka jing ma shapang ka jing sngoret bat ki wei ula influence ki senran bakinum siap tiang ya ka jingyap mar ka don kata ka perthai la ka beneng ka reward ka kam kraw ka up yaki hadian ka jingyap ula influence try Jesus he had made such an impact like an influence ki sanan kim tiang shu ka daw khalwei ngut preng ki apostle kim tiang ya ka jingyap sa berat na po building ru jadi bedang lak banyat ya keren biang ya khatian jung try itu bisa thang em ru kim len you try Jesus ki bisa ot siteng kamet syaot ka kurat ru bakaduk kim len you try Jesus balai namal kira sat influence how ne greatest influencer of Jesus Christ bat namal katangi iba kataka kanyam kristan kadi kataka nyam ka ba bun patam akan ka perthai namal ka influence ka jong Jesus ka influence ka jong Jesus kila jan poi atat siya ko bakut jong ka sermon but siya bangin good in your police tang artly ki khot na ka Bible tanu Yohanes kalenong bakhat saw to nya pet pan nga Yohanes kalenong bakhat saw kada khot ka bakhat ar Yohanes khat saw khat ar hang tu Jesus ong kumni shisha nga ong happy utaw banget hanga ya kita ki jingle ki banga le mga utaru unle but ya ki ba kam crowd when you Jesus influence ngi dang Laban influence kam buon chu kam crowd ya kini ki ak unle namar ngan salit no mga sha utok pa jonga amen pangi police ka way ka de khot ka Bible Roman she teach kinong Rome ko nong ba pra ka de khot ka ba khat pra ha khat khandai she teach kinong Rome
kada khot ka ba phra khat phra har khot khandai kani kani ka we kada khot ka ba shon bai nga we ka sngi ngadang snap audio bible gam to ayo nga I came across this verse yo snow you kani ka verse ka kata bai nga but kani ka sngi ngets kem kan niru kan yarap yangi ban long ni ki briu ban influence ki we ka ba ongom ne na rom phra khat phra khanda ka namal nga khen ba kita ki jingsha shitom la ba ong hani kum ki influencers ita ki briu ban pen kalai ka jingmut jipat khat ban pen kalai ka jinglong ki we kinya jing ba ki jing e kinya jing ba ki jing shakran ben kinya jing ba kita ki persecution te namal kin ken kita ka jing namal nga ken ba kita ki jing shitom ki lok ki jong ka perthei singi ka ba menta kim long ai ru em ban ye nu jor bat kata ka buram ka ban sapen pau hangi nang ta ka bakhat khandai ka ong namal kata ka jingkhmi kelmen kamang I kane ka kentian hang lekong namal kata ka jingkhmi kelmen kamang kamu the creation is waiting in anticipation ka perthai menta ka ap kamang ka ap kamang ka jong ka jing thau ka khmi lenti her ya kane ka jingpen pau ya ki khon ublei kane ka perthai baro mata ka ap kamang ka khmi lenti her ba mano badai kita ki khon ki jong blei ngas ngau hang ni ngalaban ong balada ni im ya ka jing im kum kita ki influencers ki ba influence ki brio da ka ktien ka jong blei ba ladangi im ngata ka jing im ka ba ngi dap du men sim ba khoi ka perthai kan song oh kidai ki ne plan ki khon ki jong blai namal menta ka perthai ka ap kamang ha jing trei jong phi ki ap lada ka ja kum ne ka kam lada ka dan ka jing ya tu ka jing ya thok ki pet mano banyang ka perthai ka ap kamang mano bali kita ki khon ki jong blai manga bat ma phi ngi ki khon jong blai ha ka school college haki locality ki Shillong ki thabung idan ka perthai ka ap kamang mano balwan ra ka jing yesuk mano balwan ra ya kata ka jing ye ka jing yamap mano ka perthai ka ap kamang menta but habangi long kita ki influencers ban pen I ya ki kumno ban em na ka kthien ka jung blai ka perthai ka ong bai wow ni dai ban long mum kini pleng ka dai ban le kumni amen hallelujah ka perthai ka ap kamang ka perthai ka ap kamang her ka ko kwa bani I ki khon ki jong blai makan mau ka jingja ka bla nak sudap ja kini ki banai bla dem ka tu ka jing sha siap no jong tu Charlie Kirk angit kambu na pleng jing ngitip ka jing sha siap jong u padu klat no ta ka jing sha siap ka jong u ka perthai ka ap kamang her ka ap bakal lok jong u kan ong kum no kan le kum no ngiyo I ka long ka khubor ka ba bhana ka ba bhatam ba maka hapreng kata ka live coverage taki pau halak ngut ki brio ki ba pet ya ka ka sngi ka ong ki kentien that young man just like Jesus said on the cross Father forgive them for they know not what they do that young man that man I forgive you amen hallelujah ka perthai ka ap kamang her ka ban yalano ban pedino ek ki khon ki jong blai manga ban ma phingi ki khon jong blai ban pedi kumno ban em haki jakatrai hayeng hasem haki school ki college kumno ban hikai ki ban em om dei ka perthai kan hikai rei mangi ka perthai ka ap kamang ka perthai ka ap kamang perhadian kata kamap kum ta yu tu brio basiat yak yu lok jongka dan ki wei pat ki actor ki famous celebrity ki ong ngaru ngala ban map yu tu ba penyap yu kpa jonga amen what are we influencing how is our life influencing others kumno kala ban pen kalan em ka jingong ki wei hakani ka singin duai ngin pet yu try ya rap yangi ai bau tau so jung men siam undon hangi ka jing it ka jing kemen ka jing suk ka jing sha slem ka jing les bun
ka jing bha ka jing yai ne ka jing jam nut ka bor halon la di ka perthei ka ap kamang nang nu kinyo kanyo yu ne so ka dei na ka jing im ka jong nga ka jong phi ka dei ling ba ka jing im ka jong nga ka jong phi ka perthei ka ap kamang inya le ka ne ka por panya rwai ka ne ka jing rwai ka bakran chapang ka jing im ka jongi lingba ka jing im ka jongi ki briu ka nyu I ka ta ka jing itanat jong ka dur ka jong Jisu ka kan tien pareng kong kum dengan puli ni kan tien bang let the beauty of Jesus be seen in me all his wondrous passion and purity O thou spirit divine all my nature refine till the beauty of Jesus be seen in me. Daga kantian kasi kong ai jing babri u Jisu an I hanga kadur it bas ngauret barhem bat basisha ami mensim ublay jing long jong nga tu tray hado jing babri u Jisu an I hanga. Amen. Yan duway kan long ka jing ruay ba kumju ka jing duway O thou spirit divine my nature refined. Ame mensim bakhut ublay haka jinglong jonga to try ngem la banlong kita ki influencers. Ladang ka jinglong jongi comeback. Ngem la ban impact ban long kata ka jing pen kelai ka hayeng hasem haskul ha jing try hang no bangidan ngem num la ladang ka jinglong jongi comeback. Nen duai ya kata ka jing duai bang try mensim bakhut yarap yang a. Yarap yang a. Inya ruay ning kong nakapareng hadian ngin saya ruay lang nakakasi ay mga nakajing ruay kan long kata kajing duay kajong iru oh rabashalaba shalaba let the beauty yes Lord all his wonderful passion and purity. Oh, thou Spirit divine, all my nature refine, till the beauty of Jesus be seen. So she said in Rai yang tin paling kau meningin long ikan ka jing ruai kum ka jing duai ka dur ka jong Jisu anten shanya nangi ka dur ka jong Jisu ka jing long ka jong Jisu anten shanya nangi duai pun men semakut un refine ka jing long ka jing pen khot ya ka jing long ka jong oh let the beauty of Jesus be seen in me all his wonderful passion and purity. Oh, thou Spirit divine, all my nature refine, till the beauty of Jesus be seen in me. Ito yung English Khasi. I jing babri u Jisu an I hanga dur I bas ngorit barhem bat bashisha amen mensim ublay jing long jong to tray hadu jeng babre u Jisu an I hanga so she sian in ruai I jeng babre u Jisu an I yes Lord it bas ngoret barhem bat Shisha Amen mensim ublay jing lo
Jesus i hana amen men sim ublay amen men sim ublay jing long jong a tu trey ha du jing bha bril u Jesus i hana try Jesus I can try because Durga jong me can try and tabal na ka jing im ka jong I can try ka jing day shikurem can try ukurem nyo I ka Durga jong Jesus Christ haba ukurem u pet ka kurem haba ka pet yu kurem kan I ka Durga ba bhabri jong Jesus Christ I try ka jing ka Durga jong bhabri jong ni can try kita kibaya try lang bat ngi kinyo I ka Durga jong bhabri jong Jesus Christ I try ki pardok para jor ki pahayeng basem kinyo I can try ya ka Durga jong bhabri jong me can try ki pet shangi can try Jesus I begin long ki breu ki ba Laban long kita ki influential people impactful people can try ban penkalan oi ka jinglong ban penkalan oi ka jikem habang idon kanu ka jaka can try Jesus oh ya rab men simba khot chu blay men simba khot chu blay thao thung mai men simba khot chu blay pen khot oi ka jinglong ka jonga pen khot oi ka jinglong jong kapalang pen khot oi ka jinglong jong way be way oh Jesus let the beauty of Jesus be seen in me. All His wonderful passion and purity. Oh, thou Spirit divine, all my nature refine till the beauty of Jesus be seen in me. O thou Spirit divine, O thou Spirit divine, all my nature refine till the beauty of Jesus be seen in me. Hallelujah. Oh, hallelujah. Try Jesus, Jesus, Jesus. Open to my can try. Open to my can try. Ka jing im ka jonga. Ya ka jing long men simba khot jong blay pen to my. Ngan long ko mami ngan Laban impact can try. Ya rap ingi can try way can try. Hang no bengi don. Ka ai bengi try. Ka tien ka thliet ka jing im bengi im can try. Kan impact iki way. Try ki kimi ki pa ki Laban impact can try lim ba ka jing im ka joki ki khon ki ti can try. Ablay ka shnong ka thao ka long bla impact no sha impact no can try. Na ba ngi don na ka jaka can try ablay. Ya rap ingi can try. Ha ka thank you Jesus doi pan. Amen. Amen. Dong nya pai way kan ka por ngin leng ban ai ka jing khu pen wai pila ban pai way ban ngin ong ni ka jing doi ai ka jing ik ba ka jung blay ka jing ai ka jung try Jesus Christ ban ka jing ya slok lem jung men sim ba khoi kan don ring kat ban ngi menta ba che bom jukut amen amen hallelujah online sien ya ro you try we are lie ya ro you try ya ro you try ya ro you try amen praise the Lord hallelujah